Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balwan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ban pasoto yaki pai ba jokani ka jala Meghalaya. Kumno baken pikir ka kwat ka khia nadu ki khlong khna khamtam ka jingptha yaki longkami ki ba armat ban phatas HIV AIDS kumjo yokpa. Kanang banyo iki klong bakot bakya haka artarik muta bnail ber arjar arpho hakani ke jalaru lasdang ik lempong lej pen soto pai ba halor ka phang pedeng ka baong hak tien pareng Family Health Awareness Campaign yakani ke jelang lapelong da ka office jong ka District Medical and Health Officer East Castles District ringkat ke jentrelang bat ke Meghalaya AIDS Control Society Max bat yakani ke jelang ban mat phang yakani ke jing pasoto pai ba hak jela hi borok wei hakani kanong ba Shillong la penlong ha Pasteur Institute Shillong hakani ka jelang lai don kat ru ka director jong katnat Health Services Research Meghalaya ka Dr. N1 Swen bat yakani ka jelang la penyat da ka additional DMHO ka Dr. A Lingdo bat layo jingkran halor ka jingpang TB HIV na ka District TB Officer ka Dr. J Kharwan Lang nangta ka jingkran na ka director jong ka Max ka Dr. JB Rani bat hakani ka jelang lawan sementa da kisam la pule yakom kani ka ju ka jelang hakani ka ju kasngi la pelong ru hajwai cleariat ban nongston ka jingmut jongani campaign ka rong ba ki departments mangi health kung ka Meghalaya AIDS Control Society ber mangi ng district ki RCH activities programs rumi agabang ibinlong ikini ki camps ni ikini family health awareness camps ibinlong ha ki district rumi in certain villages agabang indon gani ka family screening activities kamagili screening yaki families right na to ki kana nang tagi kana samla na tagi long kami ki long pa at ka jingmut hangme ka long mamar bigili no iru ba kibon kini ka jingkiu lagi jing shitong na kumanta kini jing pang hambring ki kana samla kami non communicable diseases ata de ka way na taga jing dunas na hambring ki kana samla na tagi i kini ka jing pang ro HIV ka bala nang kiu na taga ki ba rumet taga jing jumi ka long ni ai kini services jumi ai way platform aga bangini three lang bangin le ka screen ban pat song tho ya ki long yang kam tam ya ka jing long kam jong ki ban le kini ki test ban screen ban screen ban undergo kini screening at the same time ro ban pan shluri ki bikin ban shim kini ki services na kini ki jing ai jing kini services jong ni bingi ai ha ki sub center ki PHC ki CHC ban ha jo ko poru ni go ko focus jong ni kalong ha ki armet ki long kami ki ba armet par kum jo ro ya ki men kapa ki jong ki bala ban bani kini ki jing shitom HIV Midai ban penduna yang kataka spreading tani kan transmission kapa I la ban yo shi kilo lada kidon ki long kami ki ba armen ki yo tested positive tani la detect ya ki long positive kadon ka chance ba kani lada klem dan intervention kata kamut kila ban I klung ibakapun ila ru bandai I badonya uni kunyang jingpang di nakata kadau ka government of India hi kala simkhya kani nadu khamshwa kini kisnam kala simkhya bat kariya trai kerpang lang bat ka RCH program kum ka package ba each and every antenatal care kani ka package kideman ya de ka screening ya kini ki long kemi ki ba armen ya ka HIV bat syphilis kenang ban penduk jat ya kini ki jingpang ki bala ban spread lani ki bala ban yo transmit shaboki khun ki baki kun dia ha ka bay dai bat kani usually ya ini long kemi ba armet long ladangi ai no ya penjada wai kum da perpin ha ka pot baki dang ki sukha lani iklong ru tang maredap kha ya kini ki yu ki bala long detected kata kamun kadon ka jing duna la ni ka penduna ya kan ka transmission handre klem dan pat ki intervention kata kamun kini ki brio ki ba pregnant la ni ki bada pun khun la ni ki ba kha khun la ni ki barang eye breastfeeding kadon kata ka
jingtiang nama ba balik ke transmission rate kan dia kumba arpau hadu 100%. Dan rela dangi intervene no kala ban duna sya 100% lani ngila dakum ni ngila ban prevent ya kata-kata transmission towards a baby. So kata kadai kawai ka objective ke jongi hendrai ha ka baya dai bat kani ngaong fi ba lada ka a sexual partner lani u ukpa jong ka yeng pan namar baka dai ka kalong highest ba pi ka rukom transmission from a spouse to a mother. So ka long yeng long sam hi barabor ka wan ha kata katur ba ka don ka jeng ya dai ka kemi ba ukpa kambang ong shiteng na ini shiteng na itai dai kata ka rukom ban ya kata ka transmission ya iklung. So ngishim ba lada ka ukparu uwan ban sha test lani bat ban yo ya kajing semar hakapor ka babiang dia kan ni kara rate of transmission towards a baby will be reduced kan long more lesser than what it is already there. So da kan ni ka campaign ka bangi walk lang with the district East Coast Hills district hakani ka benta bagi lunch hakani ka program ngashim ba kan long successful bhan namar ba nakaliang jong ka district ru pila take a very important notes on this hakabaya dai bat ka supervision la ban monitor yakini ki CHC ki PHC nang ba dakani ngila ban ngila ban ya chakmat ban kan long kawai ka step pangila ban prevent ya uni kunyang jempang HIV nakabentaki lawai ki jongi haduk mentah ka state jongi ngidan kumba 1,000 ruspa lai pinyo ki cases kini ngaong kelum mo ki dai tangki pregnant ladies lani ki hendrai menta usnem hadu benai December bangila test kumba 1,000 tam ki long kemi ki ba armen mo ngiyo kumba shis pa arho teli ki positive cases. So pila asmo tu bala da kalong kumta kata kamut kadon hi ka jingma hakabak lada pikenya kita kisis pa arho ngun ki kelung ki bala ban yo kan dan intervention then kata ka spread kanang kiu kan hapo ka data jongka ni ka PL HIV mo bangi ong dia ngihap ban yale kat bala kan menta ban prevent ya kata ka spreading through this campaign ki kelung ki ba shakta nganum la ban I direct baka kadai bit naka transmission ka baya dai bat kani ka naka mother to child ndai ki kelung ki la ya bun ki children te kumba ni ni kelung ki kelung ki ba hapo ka state ke jongi tani kat kom ka data ke jong arpo kat kandai arpo ngiyo kom basis pasan hapo ki male but she's pa arpo saw ki female kata kamu jong ka state hi barok kawai but hapo East Coast Hills lai pupra ki deki shinrang bat lai pu ar ki deki kentai